Khasi Students Union jong ka Southwest Khas Hills District da ka jing ngau khia halor ka jing sha pendik jong ki nong khayi ki badai ki Khasi ha kathan bagli ha ki Border Security Force menta ka sngi rangkat ka jing tho ki la lej ban ujor how Deputy Commissioner jong ka Southwest Khas Hills ha ka Dorcas ujor ba ka senglapa how Deputy Commissioner Southwest Khas Hills kila penpau bagi BSF jong ka Bagli Border Outpost ha ka arpu pratarik mlai bakhandai arjar arpulai ha ka por sau shiteng baji janmet kila rung jubor ha ka dukan jong ka kong tilian lengdo lengkhoi ka badon ha Bagli Southwest Khas Hills District kini kisipai kila kini jubor ru ya Kishini kumba saup san berni ai nak bakano bakadai ka bamut ban khayi be an sa Bangladesh hanrei ka jingsisha kalong ba kam semdon ka bakum kata ka jingtmu na ba yakimar dukan la judi be tang hakisnong kitau jong ka than bagli khilapan pauru da ka baong bala da khain antat yakishini ba kini ki BSF kila kini jubor na kini ka dukan kalapoi kumba arajar arspa san pau kilo ai habai kren bat uba simbor lengdo ubadi utrai dukan ulai itu ba kisipai kala tombor haka arpu pratari kunailur arjar arpulai nakaba kiwan kini yakshini na dukan jongki kumba saupusan berni kaba songdor kumba khnai punriu hajar ai ulong ba kani kijingle jong BSF kadai kasin ka banangkong nadu ba kila song dukan habagli la kumba shipos nem ai nagleng jong ka seng kala kantu ki bor madai bat kumju ru ya ka office jong Deputy Commissioner bakan betha ki sipai BSF jong ka Bagli Border Outpost bagi dai ban penpai ne siu da kapisa syakni ka trai dukan kabala du long na ka jingsha kni jubor bat sya parep jubor ha ki BSF but what ban register mukadumaru yaki halor ka jingsim kabu da ka ba pendon kambakla ya kan to mentakasi na kalang jungi kumka kisu sarwas silsek aden bang layo ki ujor na perdok persnam ba kadon kajing persang kadon kajing knyat jubor kajing tom jubor kajing kini jubor jing sipai BSF ya ki marbam na ki perdok persnam ki jungi ki badai khasi hangti po bakli ka pratrek jong punai ladap te na kalang jungi ru mentakasi ni lawan lang rakat bektrai dukan ban bu kajing ujor kajungi hakmat jong DC hakapa nagaleng jungi nomor kolong kai katkup ngajistip jungi kolong kai kaba pensolongo kolong kai kaba ni soban peramjur ki biasa sampai po bakli border outpost nomor apa kisim ke sini sop san keji pada bagi try dukan ke persang balik kali bahasa pi ya bade ke sini kiong ladap ses ladap IT custom harai katkum ga jeng yo jeng tip ke jungi kolong ba nakaleng jong tra custom kam sembla yo tak sini kaba nakaleng jong BSF ki la ses to sini te kani pen I bakadon ka ai salandat kadon ka jeng persang mat tombor ban pendik ya kasih bat don ru ki boong ki breu po jong kitu than ki don ki boong ba ya kata ke sini na ladap di sikoi pot ki judgment reu bom dai khasi te kani kalong kai ka ba pan so bitaring ngi masang bat hakaju ko poru ngi sngo ba nakaleng ju BSF ba lada kimla ban pan phaisu ya kata sini ka baki ladap sesru harai gidai ban siu ya ba lutsan ya ka ba nakaleng ju gini ki tradukan ki lapan sngo lo ne ki lapan I lembah ki kasmemu wi jongki bakal adon gajing nong ladangi khain bisa kadang poi de kilak te ban sule kumni kalong ba nakaleng jingi kumrasang ni nomla ban susngap bat ni berde na lor kata kadau ba mening le kenduk DC menang law DC ru loong ba unsal sim khiang sapale inquiry kini gisi banwan mental ne la shaim sapa inquiry nakaleng DC office nakaleng kasang ni kran shai balada BSF udang peteng ya kabakum kini kam golong ba nakaleng jungi ban se ban hap perkhat ra kemuen mangi saju I na kapor yang setip na kapor bakadon gejing lajlan haka la kalong ban kit di kimar mata na India sabangla rengi I ki bakum kita kimar kalong bakit de kiwe jad bro kam don gejing sa penthut re haba ujad bro jungi pasang ban kamai je kpo de ba imjai kpo ubala song situ da ki posnam re usakni da ka ba sa pharep ban da kumni da kum tai
te nakaleng ngi dawan ki BSF pergi opor ngi kentu ngi dawan po jongka office DC jong Southwest Silstrek badai ban penkloi inquiry baraka ju oporu ban pha marlor kini ki spy BSF bagi deban pen paino lane ki deban siu kata balusan ya ka bagi try dukan giladu na ka daw jong ka jing sakni jubor ya ka sini ka bah ka jing sya ki mud ban supply sa tu ka yo ko badan nang tu hi te ka ju mar ngi na ka por ba hagiwi jaka ba na keleng spy BSF ki sa tombor kum dir kum tai bar ngina perkhat bagi spy BSF apo Southwest Silstrek ki long ki don ne kata ka jing ya trilang hare pause ki bakum kini kimi ban ngi bala kalong kumni kalong ba Muslim bagi padba lani ki parok prasnam jungi sadu jing chania akini ki spy BSF nomar hajaka bakin pendik yu khar Bangladesh bon tu mau bon tu wan pom ki ding kwai kum ta tarter hapo jangka jela ki jungi rei uplailan ki bakum ta yu bakum kita ki breu pause u haras pad ya ki breu jungi ki ba persang ban im ban kamai jakpo dakalti hapo jang tu ithan tinglak kan turu idisi bude bon khot di BSF ya ka meeting BSF kenang bangin ya kran sai habade bat ki jing sha tombor ane ki jing sha le jubor baman kapor jing ki pardok persnam kenang baki bakum gini ki nom jasu nanis kmal dan ostonya keteng ban simbor an ngashonkan sha bakli Southwest Kasihel an ka tukan de jong email kong tilian dan dok langkoi bat nila shonkan sti post nam la tam salor de kane ga jingja kalong ba BSF kilawan ni sni jungi na kedukan jungi ha kabala ja ha ar pratrik jong ni nai khandai de kalong ka ba la shu long bawan kini kisni marngi ni baik ni supply apa India apa Meghalaya tu Meghalaya ni di kutia apa dukan terkadau kalong ka ain kabalapan khendaki BSF dan semua kerpat lara ni lawan komplain ni po disiru dan inho bang sayo bang kini kajing ya balak sim BSF wala dang miyo shu ya sniru ni dawa BSF ban sebang kajing kat kum kajing lut jong ka bil jong bisa bang tirik sini umbak no sau pesan paket ka keji kalong raja ars pasan pau mar sim BSF dan ngalak li ekran ro apa BSF ngalak pen ke bil ba kadon GST ba accept ra wang kala dirpor ngi ka bagi shunkan ha bakli ngim jiyo takabil ba lano no bagi project GST lara ngi pe lara ngi la dero ha dia selong kim ju air ka bil ba project GST ki ai ka bil ba stot dan ngalak batai BSF ro ong ba ya li bat nga haslong li experience tang chi si bat ngali experience ba selong li tip marang bat nga ta lada ki ai ka bil ba bat GST ta ngaru nga ngamla in marang wan rat sing rekim iron selong tengi ro mali era rai hawi si hadin chi sing apa ni ka bil ba don GST tela right na selong te ngalai per ia bisa tamba di ong kana bala sis tela sis sini rai kalong ba ain pat nomor bangi ra ha India apa India nomor ra shawai par ka tengi di tang kutia podkan po bakli nga khampar i ta jing le jong bisa ni harina do ki change service bagi ki bisa ki change man ka snam na baklanga te dakiwan ki we bisa baudan menta te ule dan borsha maru ki ong CID u te umjudan ha uniform udan civil dress te ala kumba shutu ki mar ki biro na mar kamde ha duty jong ka dress uniform dai u don be civil dress te kami habraban shu tuklar rumah kamar ki jong biro badan ha India te kamera ta por ba wan shem ki sini dukan pi u pong uniform ne sebedas CID pong uniform ra rai don ki bisa apa kita ki we pong uniform CID shuan hadin uang ba kila ba klakit sini klakit bon te ngarung ala jubab ba kliang bali pikit bon kat no pidi nga ngadi kutia ngadi katsan bestaro sini di kutia te bisa apa uang kumna pia di kat nene pila bandi ndai nga stok sini mdai na mentaka man supply shawe ke hari ndai nga stok na mentaka kane ka jing kiu do jang kashni ha gawi si namar pila pe the ka jing kiu do jang kashni pe i ba hakini banai pula dap kashni ka shondar arhajar te hadin kana kiu do shu arhajar spa san phau te menta pila pe kashni ka kiu do na du bala sha kyam yangi kashni ka kiu do arhajar
Raja Arspa arpo mentah kalau kiudar sini. Tengi perkat mentah kajing kiudar sini ta dong ni sa stok ru.